gini kasi ka kerteng ke jong tribe unong penim jingi Jesus Christ ka bentang ke Blei ka bangadan ban keren lani ke episode ke Blei ka ban keren siap hangga jingim ke jonga ka banganga shem ke jingim ke jonga ka long badan kam ya ke ketin ke jong Blei hadi bangala pendap ya ka class 10 na Portland Flower School ka jingjan ke jonga baru Blei ka la kham nang kiu kham tam hapeng ke jingelam jong ki ba he basan na manganga sothu ka jingim ke jonga kamla de manga uba ya marwe hindre kidon ki breu ki ba Blei ula bu bantana ka jingim ke jonga ban la banyalam ya nga ban it ban sumar ya lade ka jingya lenti ke jonga kham tam banjajan ba Blei kowe ka bantana na do ka class 11 nga sas dang ban sothu ban na do banga zang ban le ki Bible study la ne ke jinga seng ke badon ki balang na sothu ba Blei ula nang ai nga ka bor ban sothu e ka tin ke jong bar kham tam ban samru shaki wei pat ki badon kam ka tin ke jong Blei oi ka jingim ke jonga nga sothu agri ke por nga sembun ki bakala ga jing em kham tam ba ga jing ade ke jonga baru Blei namar ngasdang ban e je ka ting ke jong Blei ka class 11 ngasdang ban sothu ka jing ko dor jong ka ting ke jong Blei ka jing em ke jong breu oi na du ka por nga don ka jing em ke jonga ka long ka jing em ka ba pher khandiat namar ba menchua ko mga batay pi ka don ka jing e ka jing jan bat ka balang Katholik ka jongi namar ba nga don ke jinga day bajan bar ki sisters sa school ki fathers ki bajawan ban ai ma sa school oi kino hikai ki jonga ngai sotho e ke jinga jan bat ki henry hadin nang to hapor mangas dang ban mi na nga do school kadon ke jing ngop her lani ke jing kwa jonga ban penya her ke jinga day jonga bat ki henry Blei o ayanga bangan sotho e ka ting ke jong ban e ka ting jong om na mar ki ke baro henry bangan la ban sotho adina bot ya ke e ke Blei udon ban keren haga jing em ka jonga ka class 11 nga sa sotho si sai ka bor jong ka ting jong Blei ka bayaram ya nga aga jing em mamala ka sing ka jonga oi kalong ka ik ba koridor na ka banta jung ki khun ki jong Blei ban e ka ting ka jong na mar ka class 11 ba class 12 nga kan mahaman ki por banga yo lat na nga lech sa school nga jura ya ka ting ka jong Blei ka bible ndring am shimla sotho e ka jing khia le ni ki banga ra ya ka lembar ki kot ki banga de ban ra sa school lamba balik ka jing e jong ai ka ting ka jong Blei oi nga sotho bari Blei kwa e nga bangan basai la de om tam da ki jong ka perthei da jing sta jong ka perthei namar ukwa e nga ban pendap e la de ning kong da ka ting ka jong de namar ka jing rap jong ki babun ki ba e janga ki ba ai nga ki jing kai ki ba sung pen sung tho e nga ki jing kor to jong ka ting ka jong Blei namar ka jing em ba malakas ngi don kam ka ting ka jong Blei ban ai ka ta ka jing bam ka bakan jaman sim ban la banyalam ha ki jing por ki jing e ka jing shitom namar ki don ki por ki lat ki bang shem ki jing e ka jing shitom ka jing pang ka jing janjar henry ha banga phash ka ting jong Blei Blei ai ka jing kular ka baskem ban ngai ngai bakani ka ting ka jong Blei ka long ka jing bam na ka mata jonga ba jong phi